Kajing ai khub le yet ipi gane ka step ha ka kateng bathyang tamutra Jesu Christ ulong penem jongi. Ha ka ne ka por nge men pusan ba ngana ka tin ka jong oblai. Kano na kine ka ba kham kor. Ka benta bangin pulip na ka tin ka jong blai ka dei na ka gospel Matthias ka lanong ka ban reu ka dokhat ka ba khat khandai. Hadu ka ba ar phuwei ka tin ka jong blai ka ongum ni. Wat kan show ki spa yala de ha ka khandau ha ka babam ka khanyang bat ka sarang bat sha ka ba ki nong tu ki penpei ki tu ru hanrei pin kan show ki spa yala de hapneng ha ka ba kam bam lemne ka khanyang lemne ka sarang bat sha ka ba ki nong tu kim penpei lemne kim tu na ba ha ka ba longa spa jong phi hang taru kan long ka do no jong phi kan ne ka long ka tin ka jong blai ha ka bangala dap an pule kane ka dei kata ka jingma ham no Jesu ha ka ba ha ka ne ka dokhat da ka ba uong wat nom kan show ki spa ela de ha ka khando na mar ba kim long ki ba ne junom ne sherata ula ong yi nong but chung u ban kan show ki spa habneng la des uong to kan show ye ki spa ela de habneng ka e kata ka jingmut u Jesu hang ne ha ba uong ka spa habneng spa habneng ka dei kata ka bainong bat ki jingkur khu ba kita gi bangai ta hu Jesu Christ kin yo priang haden ka jing im nang ne na perthai ka spa ang ne khando pat ka bangala ru ban ong ba ka dei kata ka jingdan jing em la ne kata ka ka batan ha ka ne ka perthai ngam ong ba phimdan kam ban tre ne ban penlang ye kata ka pisa ne ka jing tre jong phi namar ka jingmut jong ka ne ka dokhat ka long ka spa ang ne ha ka khando ka la ban put no kane tang chipor wat kimar kimata la ni noi no gi baram doru kinom long junam kinom ne junam na lor kata kadai ka spa ka balla ru ban sha tu ne sha rong no punsien kane ka spa ha khando la ne kata ka jing kan show khando la ne kata ka jing don jing em ha ka ne ka parthai punsien ka pen thot ru ya ka jing mut jeng perkhan bat ka jing em ubrio ha ka no guru kam khamtam ha ka ha pa la khambun kata ka jing dap la ne khambun kata ka jing yo la ne ka jing yo nong ka jing lang jong kata ka jing yo ka jing mut bat ka do not ka lamang lupa ban nang kham yo shu shu la ne ban nang kham pediang shu shu ya ka e ka ba phila yo la ne ya ka ba phi yo ban kan show min hinin ti kum ta na ka benta ka bala shai kata ka jingmut jungi kala nang ngam shu shu ha ka do no ka jingmut jung phi ban nyo lupa ya ka e ka ba phin yo la shai la ne ba ha ka do no jung phi la mang lupa ban yo khambon ya ka e ka ba phi yo manin bat hang ta ila penlong penban bangin perkhat ya ka ne bat ka jingmut bat do no bat mat bat man sim bangin tei na ka benta ka lawe ha ka ne ka perthai kata ka de ka e ka ba julong hadien bangila yo ban le e bat ngisngo thu ka jingdap ka jingyo onong kala nang khamwan bat kumta ka jingmut ji perkhat jongi bat mat bat man sim ngi nang trai shitom ban nang khamyo bat ban pinmen toy ya ka e ka banginang dan ha ka ne ka perthai ka ni ka long ka kala long hakmat let's say hakmat du ka jing im jong phi pinang perkhat phi thia men mit perkhat ka e ka bangan kat no ngan yo la shai bat bun sien ngi klat no la ni bun sien phi klat no pat ya ka po jong phi bat ublai phi klat no ya ka e ka ba phi hap ban kan show ka ba long ka spa banang phi klat ban kan show ya ka ta namar la penlut ya ka po jong phi ban kan show tang ya ka spa khando ang ne ka e ka ba kham kor hatu ka spa khando ka ba phila ban yo i dalaki jonggi khmat yo khta dalaki jonggi khti ne ka spa bleng ka ba phimla ban yo i ne khta ya ka spa bleng ka ba ne junam bomdan bala bantu ka banom put lano ru ka jingkan show ka ba kanja man sim ngala ban ong da ka ba ngidan ka jingya dei ba em bat ublai ka ba wan ra jing kaman jing suk hapo man sim na tu nang ne na perthai ba phi im menta kata ka dei ka e ka ba phi kan show na penta ka spa ka ban sawan ne ka ta ka spa bneng bible ka ong kum no ka ong na ba
ha ka ba long ka spa jong pi hang taru kan long ka do no jong pi kata ba pinang la ban kan show ya ka spa beneng la ne kata ka spa ka ba kan jam sim hang taru ka do no jong pi ka kwa ban nang nang kwa ban nang kan show ka long ru ha ka ju ko ru kom ya ka spa khan do kata ba pinang penlang ya ka kata ka do no jong pi ka dang shong hang ta ban nang perkhat yang hang ta kumno ba pinang penhe lang ne nang te ya kata namar kata ngan ong e pi baka spa ba shisha bat ka dor jongka ka bane junom phimla ban syam hangni ha perthai henrei ka spa ba shisha bat ka bane junom ka dei ka ka spa ba phi kan show habneng Kano na kine ka ba kham kor ka dei ka spa bneng ne ka spa khando ne para lok ba it la ban ong e phi ka spa bneng ka long ka ba kor tam patongin ya kan show ka spa bneng in kan show ka bakan long kata ka bainong hadien bangi la bani syam ba ujisu ubleun kurkhu e pi baro ki ba shash ko re ka tin ka jong ublei ha ga ne ka stap khublei shibun